Kawei na ki seng saiñ pyrthei ba dang shu mih thymmai ka Voice of the People Party ne ka VPP hapoh ka jingïalam jong u MLA barim na Nongkrem u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, hynne ka sngi Saitjaiñ ka 21 tarik u Kyllalyngkot 2023, ka la pynbna paidbah ïa ka symbol jong ka party ha ka jingïalang kaba la long ha Smit. Ha katei ka jingïalang kaba la don lang naduh ki kyrtong bad ki nongïalam jong ka party bad kumjuh ruh ki paidbah kiba la wan ban sakhi, u Bah Ardent u la pynbna ruh ba ka shap jong ka party ha kane ka election MLA ban sa wan u dei u prah. Haba ïoh ban ïakren bad ki katto katne ki longkmie longkpa ki la pynpaw ka jingsngewkmen ba hadien katto katne bnai ba ki la ap khmih lynti ïa ka shap jong ka VPP, hynrei mynta ka sngi ka la urlong hadien ba u Bah Ardent u la pynbna paidbah ïa ka shap jong u prah. Kawei ka longkmie ka la ong ba kam nang thiah nang dem ba ka pyrkhat beit ïa ka shap jong ka VPP, hynrei mynta kan sa ïoh thiah suk mynsiem. Ba long kaba bha, ba long kaba snak, ba long kaba subiang sai. Sngewbha re si kmo hai ili nong kyndong sanai. Kaba sngewtynnat to. Oh, cuma prah te ïoh ba choi kano ba piak kha ro i piak da prah. Pynhiar kba ro i pynhiar da prah. Ba pynhiar da prah mo. Ni cuma tai ba bun sai ba ïoh prah. Ai choi cuma harus tunda ïa wan snang em koi kunai dula ïing du sngai do. Ndu ne shnong phi? Ah, mam tho. Mam tho. Si sne. Ya hun tani ko ba. Ya sunat tani ya pla ïoh pla wan snang du la ïing ong ba sukwa ai ta symbol ta. La ïoh du la suhun em dali se ïing dali di song. Tana da thi da snow ba ita symbol Bah Ardent. Si ithuh te Bah Ardent ni symbol kam ithuh. Mynta snow pla ithuh sai la hun bai. Diam. Din ta em. Ada choi. Nan. Na choi. Kadang-kadang ba Bah Ardent la ora din dah na ora pe ke ke na. Kau snow ba symbol Bah Ardent, sana tu Bah Ardent na ai bikin Bah Ardent mu mau. Symbol pun na ai le sana ora. Mynta te la ïoh thiah hun. Mynta la ïoh thiah sung. La ïoh thiah sung. La ïoh symbol. La ïoh symbol, la ïoh thiah sung. Kau snow ba symbol ni Bah Ardent hai. Ïoh Bah Ardent. Sini sini symbol ju haba play kempo anu sa no kemaro. La re rinjul. Sini sa no Bah Ardent hai. Bun ba dei na ka ri kita ka ri la chong. Ba ngi kwah ban chup hi u para doh para snaw na chong. Ba dei uta u nongïalam ba bha ha ka jingkren tu ki longkmie. Ka la ai jinghun ïa phi mynta. Ngi kyrmen beit tang ban jop, kyrmen kham shngaiñ ka lei ka wan ka sngewsuk sngewsaiñ ha kane ka ri Khasi. Sa je? Sa sni smin. Ah, sni smin. Baroh shi katta phi la kwah ne ban pyrta noh ïa ka symbol jong Bah Ardent? Da la ïoh ta kwah bha ke. Mynta da la pyrta. Ka long kumno, ka su biang bha ka rukom pyrta ïa ka? Su da bam, su da dih, su shngaiñ, su riewspah, su biang bha kin da ïoh symbol la kha te. Ba dei ba sumar ïi haduh dien rit haduh mynta. Prah, prah. Prah ba ïa ïap ïa ïi ïa u stait ba ngin kyntait, ïa u symboh ba ngin ïa bam ban te ki pynkhih khih tang. Ïa Bah Ardent ruh ïa ai kum kata ka lad ïa u basniew ngin ïa bret, ïa u symboh ngin ïa shim ba ngin ïoh ban rah ïa ka thong ka jingjop na ka ri Khasi jong ngi. Ba ngin lait na kaei ka jingma jong kine ki jingeh ha kane ka ri Khasi. Hadien ba ngi la tip bad ngi la ïoh ïa u symbol jong kane ka VPP, te ngi dap da ka jingkmen kaba khraw shibun eh. Namar ba la kata snem mo, la mynta la shi snem tam Bah Ardent la thaw ïa kane ka party kaba thymmai, ka Voice of the People Party. Te kaba ïadei bad ngi ki nongkyrshan ngi la kwah hi ba ngin kham tip noh kloi naduh kham mynshuwa ïa u symbol. Hynrei haba ngi ïa kren bad ngi ïa twad jingmut bad Bah Ardent haba ngi kynduh. Te na ka liang jong Bah Ardent ong bad mynta wat nym pat kyrkieh. Namar ba ngin peit shane uno u symbol uba ïahap bad ka party. Te ha kaba ïadei bad kata na ka liang jong ngi ngi shu la shu ïa hun lang bad mynta. Te ynda haba mynta ka sngi ngi la ïoh ïa u symbol, te ngi la dap da ka jingkmen kaba khraw eh. Namar ba mo kum ngi la nang ïa khmih lynti mynta ruh shi katno ba ngin ïoh noh u symbol. Te kane ka dei ka jingkmen kaba khraw bad ka dei ruh ka sngi jong ka jingsah kynmaw ïa ngi kum ki nongkyrshan jong Bah Ardent. Namar ba ngi ïoh ruh ïa u symbol uba ïahap bad ka nongrim mo. Ngi ïoh ïa u symbol uban pynkhuid ïa ka shisha ka khadar. Lane hangno hangno ruh u prah te ngi la tip hi ba prah u dei uba lah ban pynkhuid mo ïa ka jaboh jabaiñ. Haba ngi shet jingshet ha ïing, ngi shet ja ha ïing, shuwa ban ïa shet hap ïa tai, hap ïa tai ki khaw. Ki dei ki jaboh jaban baroh kin khuid noh. Te phi la nang ai mynta lei ha kine ki mo, kine ki khaw mynta la bun sa ki khaw plastik. Te ki khaw plastik suda. Te ngi ngeit ba kine ki khaw plastik ruh kin sa hiar noh shisien ka sngi da ka jingtai jong ngi mo, da ka jingtai jong ngi u Prah. Te une u Prah u don na ka nongrim hei. Bad kumba shu ong noh, kiba bun hi ki ïing ha jylla Meghalaya ngi pyndonkam beit ïa u Prah. Namar ba shuwa ba ngin shet shishet, kum nga la ong mynne, shuwa ba ngin shet shishet ngi hap ban ïatai, ngi hap ban ïathir. Te na ka liang jong ngi ki nongkyrshan jong Bah Ardent ruh ngi kyrpad lang ïa baroh kine ki 16 tylli ki constituency kiba Bah Ardent la dep pynbna ïa kine ki kyrtong ba kin sngewbha ban ïa peit noh ïa kane ka seng kaba thymmai. Bad ban ïa mo, kum ngi don ki prah ha ïing ha ïing. Te long ka mut to ngin ïa ai ka jingkyrshan lang ïa kane ka party khnang ba ngin ïoh ïa kata ka jingmyntoi lang. Ym dei ba ngin ïoh jingmyntoi tang ha ka Nongkrem constituency. Hynrei lada i Bah Ardent bad ka party jong i kin wan ha ka bor, long ka mut ka jingmyntoi kan long ïa ka jylla hi baroh kawei. Namar dei tang ha une u rangbah ba ngi don ka jingkyrmen ïa ka lawei ha ka synshar ka khadar kaba khuid. Tang kita.